MLA ka Ranikor u Bah Pius Marwein, hynnin ka 10 tarik u Risaw 2023, u la pyllait paidbah ïa kawei ka kot kaba la jer kyrteng ka shnong Nongkenbah bad ka riti synshar khadar, kaba la thoh ba pynbit pynbiang da u Myntri jong ka shnong Nongkenbah, u Bah Jijibung Snaitang. Haba kren ha ka jingïalang u Bah Jijibung u la ïathuh ba ka jingpynmih jong u ïa kane ka kot ka long kum ka dak jong ka jingkynmaw ïa la u jong u kpa u Late Bah Kwales Thongni, Myntri barim ka shnong Kenbah, uba la long Myntri haduh 28 snem kynthih, kata naduh ka snem 1991 haduh 2019. Ha kane ka kot la thoh lut ïa ka jingïoh nyngkong ïa ka shnong, ka jingwan ka niam Khristan Presbyterian, ka jingseng ïa ka skul ba nyngkong da ka Balang Presbyterian, ka jingwan ka surok bad kiwei ki kam pynroi, bad kumjuh ka histori jong ki kur kiba shong ba sah ha Nongkenbah. Ha kane ka kot la thoh ruh halor ka riti synshar shnong jong ka shnong Kenbah, kaba la mynjur ruh da ka dorbar shnong, bad kane kan pynsuk haduh katta katta ïa ki pateng ban wan haba ki ïa shim bynta ha ka kam synshar khadar hapoh ka shnong Nongkenbah. Na ka liang u Bah Pius u la ai khublei kyrpang ïa u Bah Jijibung Snaitang halor ka jingtrei shitom jong u ban thoh pynbit pynbiang bad pynmih ïa kane ka kot, bad pynpaw ruh ïa ka jingkyrmen ba kane ka kot kan nang teh skhem shuh shuh ïa ka shnong Nongkenbah, ba kan ïatylli kawei na ka bynta ban kiew shaphrang ha ki kam baroh. 10 tarik, bnai ba 10, 2023, ryngkat bad ki shnong jong phi, shnong Nongkenbah, don hangne i Bah Khynnah Por, kum u guest of honour, ki nongïalam shnong. Nga pynbna bad nga pyllait ïa kane ka kot shnong, ka riti synshar khadar jong ka shnong Nongkenbah. Ki kynja dulir, kynja jingïathoh, kim don ki tam long dor, tam don dor, namar kata nga sakhi don burom ïa kane ka sngi, ïa ka jingpyllait paidbah da u MLA, u DC ban burom jong ngi, ïa ka kot riti synshar khadar shnong Nongkenbah. Ba ka long kaba jop na ka bynta ka sngi. Te nga khot nga wer ïa phi ban ïa thap kti sa shisien ïa ka jingtrei shitom jong u Myntri Nongkenbah, ba long nongïalam ba radbah ïa ka shnong. Te ïa thap kti sa shisien. Te ha ka jingim jong nga, ka dei ka sien ba nyngkong ha South West ba nga ïohsngew ba don ka riti synshar shnong, riti synshar khadar shnong. Namar ngam pat ïohsngew kut ba dei tang ka Nongkenbah kaba lah ban wanrah ïa kane ka jingtrei shitom ban pynurlong ïa kane ka riti synshar shnong, namar ka long kaba eh haduh katta katta. Khublei shibun Myntri Shnong, ba nga ngeit ba por ïalam jong phi ba phi lah ban pynurlong ïa kat kane ka kam kaba khraw. Namar kat kane ka jingpynurlong ka kot, ngeit phi la ïit, phi la sngewdor step by step, da ki snem, ba kumno haduh ka jingpynurlong ban shna ïa ki article jait pa jait, lynnong pa lynnong. Nai ka shu la ban don ki klaw, syrklaw, syrklaw ha ki article. Kata ka dei ka jingshisha. Te namar kata nga sngew ban kyrshan kum ka jingsakhi lang ïa kane ka sngi jong ka jingjop hapoh kane ka shnong Nongkenbah. Namar ba ka jingdon ka riti synshar hapoh shnong hapoh thaw ka long kawei ka lad hapoh shnong hapoh thaw ban wanrah kaba nyngkong tam ka dei ka jingsuk, ka jingïatylli bad ka jingïaieit ban wanrah ruh khamtam ïa ka roi ka par hapoh shnong hapoh thaw lyngba ka jingïatrei ryngkat bad ka jinglah ban trei katkum ki kyndon, ki rule and regulation lane ka riti synshar ka pynïaid shnong. Namar ngin sa jet khyndiat shaphang ka article ha kaba ïadei bad ki kam ïa pat shnong. Nga da jar kyrteng ïa ki shnong hapoh ka district jongno jongno, ne ki bun bah haba ym biang ki nongïalam shnong, ba ym biang ka riti pynïaid shnong, shait mih ki huri hura hapoh shnong pathaw, shait mih ki jingïapait ïapra hapoh shnong pathaw, namar dei na ka daw na ka jingbiang ka riti pynïaid shnong. Te ngi sngewthuh shai ba jingdon ïa ka riti pynïaid shnong ka long ka lad ba kabu ïa ka jingtip irat ha ka shnong ka thaw bad ki por ki la wan pateng la pateng. Ngi kynmaw ïa ka 50 snem jong ka jingkhlad jong i Myntri Barim jong shnong Pynbah, ba synshar ïa shnong Pynbah 28 snem. Naduh ka snem 1771 haduh ka snem 2019. Ba long ha ka jingpur i Bah. Bad la thoh ruh haduh ka la ka jingpynlait ïa ka jong ban kum ka dak ka jingpynshai ki mawi. Kaba hadien ba la shuti kum Myntri jong shnong, la kut jingmut ba ngin thaw ïa ka riti synshar khadar jong ka shnong. Ryngkat ruh ban thoh ïa ka history jong ka shnong. Ka long ka history kaba slem bha. Bad nga pyrkhat ba ka ngi mynta ngin pynlong noh kata jingthoh ïa ka history kaba ïoh pateng na kine ki mei ki briew ki jong ngi mynshuwa jong. Lehse kine ki khun pyrsa jong ngi, ki khun ngi ba hynrei long kim tip shuh kaei shnong Pynbah. Ngan ka daw, kata ka kot ba sa pynlait ka la palat ïa ka 115. Ngi la pyrshang ban wanrah ïa ka riti synshar khadar jong shnong ha ka kum ka constitution kaba compare bad kawei ka constitution. La buh ha ka kum kaba itynnad ïa kaba kan pynsuk ïa ki nongshong shnong ba kin pule. Hapoh jong kane ka riti synshar khadar jong shnong ka don ruh ka part 2 lane ka bynta kaba ar long ka history jong shnong. Bad hapoh jong kane ka history jong shnong nga la buh kaba kum sa tang ka long ïa ka jingwad jong ka niam Khristan hapoh jong ka. Kaba ym donkam shuh ïa ka balang Khristan kaba ngi ba ka pynkhreh ïa ka history jong ka balang haba wan ka jingïaseng Presbytery. Te jong i barabor haba wan ka jingïaseng Presbytery, ka balang ka pynkhreh ïa ka history jong shnong, ïa jong ka balang. Te lyngba jong kane ka kot kaba ngi pynkhreh lyngba ka balang ka dur bang tum donkam shuh ïa ka balang. Kata ban pynkot ïa ka kata ban wei kata kongsan. Ka bynta kaba ar kaba buh hangne wat ïa ka dulir jong ka balang ruh, lehse ba bun briew hangne wat ïa ki tip. Mano ba ai kynduh ïa ka balang mynshuwa. Katno square foot, lane katno foot ka ai. Ka dulir nga la tun sat nang hangne kum ka kyndik. Kum ka kyndik. Ka da jia ba ki dulir jong ka balang ki duh noh, hynrei hangne ha kot la buh ka jingshai. Nalor ka history ka balang, ka don ruh ka history ka skul, ba nga sngewthuh ba ïathuh phi ba ka skul hapoh Nongkynbah ka dang sdang snem 1911. 1911. Lai sngi la don hapoh ka office jong ka Mawphlang District. District Council san sngi la shong ban wad jingtip ha kaba dei bad ka history jong ka shnong Nongkynbah. Nga phin pule ka history mynshuwa long lap ha ka balang. Balang kam dei ba ka wan ka balang kam don ruh ka skul. Te na ka daw ba ka shnong ngi ka ïaid katne. 1911 ka sdang skul. Ka sa ïa pule ba. Bad kaba kongsan shuh shuh ka long ba la buh hangne ka long ïa ki kur. Ki don nga ki sa ba kur. Sngewthuh ka dei tang saw kpoh ki don hapoh ka shnong. Ka kpoh jong ka Mior ka long eh, ka kpoh kaba heh tam kaba lai power ka Mior. Tang shu power ka shnong. Wat kine ki kpoh kim tip shuh nangno ngi mih ba shuh. Ki don kiba poi sha ki don border, ki don ba poi sha Bhoi, ki don ba poi sha East, sha Tynghor, shatai sha Longja, sha Shillong, sha Nongstoiñ, sha Mawkyrwat, ter ter, lyngba jong ka kot lap. Ba nga nga mih nang. Nangta ka buh ruh ïa ki kpoh baroh ki Lartang. Ka don kawei ka Lartang lei ka kpoh Tila. Kiba la phet sha thung hok, ba kin pynbha shuh shuh. Ka don ruh ka kur Simli, kaba la jynjar ka nongkynbah. Hapoh jong ka Phre. Ri nga thoh tam ban ïa ka hapoh jong ka Phre. Ka don ka hapoh Simli. Kawei ka sah nongkynbah, kawei ka sah Tongkhleng. Lai tylli ki hapoh la tang kawei sha Tongkhleng. Lai tylli ki hapoh la tang nongkynbah kawei sha Tongkhleng. Simli lai nongkynbah lut ka. Ban ka lut ka ïa pynïaw ruh. La thoh hangto, la sah ka, la sah ka, la sah ka. Kano kano ka kur kur kynbah na ki kwah, kano kano ka kur kur. La ba ka kur. La pynkheh ka kum ka dei ka kan suk. Ngam pat pynlait mynnin ki kur ki na shatai na Western. Nga ong nga ka khreh ban tuh ka u Myntri Shnong um dei ban bat ïa ki komiti kiba ïoh grant bad kiba don pisa. U Myntri Shnong um dei ban bat ïa kano kano ka tnat komiti kaba ïoh grant bad ïa kano kano ka tnat komiti kaba dei ban ïoh skim long ba. Te la kham to sha. Kaba mut ba ki Myntri Shnong ki wan hangne jong nga, ki dei Myntri Shnong ba. Kiba la. Ngi ba kwah Myntri Shnong ba ba hok uta u Myntri ba kwah ban shakri shnong. Te ta ba kaei kaba ki kwah ba ngin long kan sa nga sa pa ki kwah ki lah ban long ba jar ka. Ka ngi la ki shnong la ki shnong la shnong ba. Ngi ba ki Myntri. Dang ta ki ka supply long. Ym lah ban bat Myntri Chief Minister, ym lah ban bat Chairman Committee, ym lah ban bat Chairman Local Committee, ba ka don grant, ym lah ban bat Chairman Local Basin, ym lah ban bat Chairman. Ïa kano kano ka committee ba don sa no, committee ba don sa. Lada Myntri Shnong la don ka, don sa Chairman ka. Te kata ka kawei ka long ka khubor ba ka shnong ba ka ai ka South West Khasi District ba ki rangbah shnong ki dei ban bat chairman ki committee ki don pisa. Nga sa ïohi don mun. Kine ki tip ba nga la synshar shnong sa saw snem ka. Ngam tip ïa ka kam sa ïa. Te ba tip shu ai ka record, shu ai ka copy, ba ngan tip kumno ki ïoh, ba kumno ki trei. Ngam tip. Ngam pat ïoh ïoh ba nga shim sa shnong. Wat kane ba ka pynkhreh mynta ruh. La palat 45 hajar. Ba kano kan haduh mynta shi mynta ki kot, la sa sam ki. Ki thmu hi ka long kumno. Ban wanrah ïa ka jingtip ka por ka ban shnong. Tang ba ki tip ke jingtip. Na pule to, ki to pla ke shnong ba. Khublei shibun bad nga kyrmen ba kane ka kti pynïaid kam shnong jong ngi kaba ngi sa pan ka kti kan treikam naduh mynta, hynrei ka mut ba baroh kiba ngi thoh ngi hangne kan treikam naduh mynta. La thaw ba ïa ki aiñ shnong kiba la trei hadien hapoh ka. Ban da la wan ka shnong ka kti ba ka shnong ka sharai. Ka shu kin don lashai ki karkhana kali. Ma, kum te. Ka shu kin don ki jaka sat kali. Ïa ba kum kita ki ruh ba kum ba hangne. Ka jaka por kum kita ruh. Mynta kum kita ka don ba ha kane ka riti mynta. Khublei shibun. Kumba la kdew hangne ka kot kaba la supply. Long ba ki nongshong shnong ki ïa ïa lade ïa lade ïa ka synshar shnong jong shnong. Te khublei shibun khamtam ïa kane ka sngi ba mynta kaba phi la wan hangne. Ka ïoh sdang ïa ka jinglong thymmai ïa ka nongpynbha ka sdang na ka. Ki lah ban ong ew lane de lane de, hynrei kane ka skul ka sakhi ba kine ki nongpule pule naduh ba em kane ka skul ki jop ban ïaleh klas 12 ha shnong la jong. Te ka shnong sama. Kane ka dei ba ïoh ïa u briew uba shemphang uba trei shitom na ka bynta ka shnong. Nga sngew ba don bok ka nongpynbha ban ïoh kum ïoh nukri. Ka constitution, ka jingsynshar shnong, nga tharai ha ki por Noah pat thoh re ho. Hynrei ka sdang ka thoh kata naduh ka por nongsynshar shnong Bah Wallace. Ki sdang ki jingthoh jingta ba kin shna ïa ki aiñ ki kynhun. Nga sngewtynnat ruh haba nga pule ïa kane ka kot mynta lypa la pule. Ka Baibl ka ong 10 hukum, ka Nongkynbah ka thaw 15 tam. Mynta 15 tam. Ïa ka Baibl. Ïa ka ustad ïa ka nongïalam ïa ka mo. Mynta 15 tam. Hynrei ta 10 hukum. Mynta la. Ka Nongkynbah ka ong 15 hukum. Ïa. Paralok ïa ka hukum. Ka dei kawei kaba lada ngi la trei katkum ka mat treikam lane ka kyndon jong ka shnong, ka mut jai kam lane issue. Hynrei kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin pynthut ïa kata ka synshar khadar shnong. Ki em ki briew kiba sngewtynnat ban pyrshah ïa ka aiñ shnong. Sngewbang ba da jop pyrshah da ma chokre ka dok di choktu hai. Sngewbang ba ban choktu da. Ha ka ban ha ka pyrthei ïa tang kawei ka hukum bam re so adong de re. Baroh bam na. Ki em ki briew kiba palat hukum ba sa mih ka nongkyndong ha ka shnong. Tare moi ne. Lehse nga kyrmen ba da ka ïong en kane ka kot en da tira nongkynbah bun palat ïa ka 15 hukum. Lada ka shnong kaba suk ka saiñ, ka la im kmen, ka la im bha, bad ka la dei ka shnong kaba sngewtynnat. La kut. Ba pros, ba wan pat samar hangne nga la nang ki bela. Pros dang kyndon ïa nga. Nga la wan bela nongkynbah. Nga tip ïa ka jinglong jong ka nongkynbah. Ha kata ka por lei lei, ha kaba ka pat ïa pat ka jingbeit ka jingryntih jong ka shnong nongkynbah kam dei ka. Ka jingpait jong ka shnong nongkynbah kam dei tang na ka daw ka jingïajir myntri. Ka politics kaba pynpait ïa ka shnong nongkynbah. Kaei ka politics ka pynpait shnong ïa ka shnong nongkynbah. Kumta hai mynne ka por ki la sngewthuh chi ïarap da ki. Lada chi ïarap ki briew kiba pyrshah ïa ka aiñ ka shnong ka shnong ka la. Ki la ïoh lut ïa ki thup lem jingtip lyngba kane ka kot ka shong sa achi lehnoh ba jingpyndonkam kane ka kot ha mar kumta ki pateng ki ban wan. Hynrei nga nud ban kubur ban ong ba u Jiji Bung u la buh ïa ki dak ha u ma. U em. Bad u buh ïa ki story jong ka shnong nongkynbah kaba thikna kaba beit kaba ryntih ka long naduh ka por jong u Noah. Sngewbha re. Sngewbha re. Ka pule ra ka thikna hynrei nga ïam ba kaba kongsan eh kaba sa ïa u kynmaw ka long u Noah bad u nongkynbah. Te ka history kaba sngewtynnat ba mo ba u Noah nongkynbah ka sngewbha re. Kane kane ka kam kaba sngewtynnat ba kaba nga pule ïa kane ka kam. Nga im kumwei u kumba ong la chi ha ki por ba nga dang pule mynshuwa. Nga dei pule high school ha Mawpoi. Bad ha kita ki por ha u snem 1982 nga wan bylla bad ba college ha Nongkynrih. Chipore ba jiji buk nga. Ar na sien. Ha u snem 1983 nga wan bylla bad u chi nga na nyngkong jong Pastor Head. Hadien nga ong Babu Head nga wan bylla ïa nga. Nga wan bylla ha Nongkynrih. Nga la dei bylla sarin Babu King. Nga la dei wi na rit ba mix bha bad hi hangne ha kine ki shnong. Wi chi hangne. Paralok ba ïeit, kumba ong nga kren shnong ne. Ka jingwan lar ïa nga ha Nongkynrih ka dei lyngba jong Bah Wallace. Bah Wallace u dei u paralok ïong u kynmen ïong nga. Ïa soi bha para tymmen basan. Ïa soi bha Bah Monjoy Nongbri, mynne jua ki Sengrak. Hynrei ki ïa soi bha. Lyngba kata ka ïong ïa soi ïong Bah Wallace u kynmen ïong nga. Da lar ha kulam ka mut Bah Wallace u la kylla long u hynmen rangbah jong nga. Kata ka dei ka jingkylla jong ka por namar ba Wallace ki ïa soi, ki ïa sian. Nga ruh nga la kylla long uwei na ki heprit ki para khadduh jong Bah Wallace. Ïeit ha ïa nga. Naduh kita ki por ba nga dang ïeit. Ba nga sa lah ne ki bylla ba lyngba ka ïong jingthuh ïong ba ïa nga. Kaba ar ka jingsngewtynnat ka long ba nga ïaleh matric ryngkat bad Bah Wallace. Ïa pass lum ji matric. Ba ji jibung ka lar hano ta por nga Bah Wallace. Ïaleh matric ryngkat. Ne ka ba ïaleh matric ka ïaleh ryngkat ne jula. Nga Bah Wallace ji ïaleh matric ryngkat. Haba don u rangbah shnong ba ïohi jngai, ka shnong ka ïoh jngai. Na liang i ma, bam kwai dua lem dei, ba pynlong shibun kita ki lynti. Ki la buh lehse ma phi, kham tip bha ma phi ki nongshong shnong. Ha ki 28 snem ha ka jingïalam lynti ka jong u. Kham tip bha ma phi. Hynrei mynta ngi sngewthuh ba phi ïoh ïa i myntri ba dei i khun i jong i. Iba tang hapoh 4 snem. Shibun ki kam kiba la ïalam lynti ïa phi kum ka shnong ka thaw. Ngi la ïoh ïa ka jingkren na ka liang ka jong i ba kum na liang i myntri hi i ong ba im kwah ban don ban bat khamtam ïa ka pisa ïa ka bilai. Namar barabor ngi phi ka jingïapait shnong, ka jingïakulmar shnong. Nga i ba barabor lada don ka jingmih, lada don ki skim bapher bapher, lada na ka liang ki nonglam ïalam shnong ki bat kam, lada ki shim ha lade, ka la dei kawei ka mat lane ka jingïawoh daw woh ne hapoh ka shnong ka thaw. Hynrei na liang i myntri jong phi i la sait khuid ba na ka liang ka jong u ba kwah ban ïalam ïa ka shnong ka thaw ha ka lynti kaba beit. Ïa kano kano ka skim da kaba pyntrei hok, da kaba na ka liang ka jong i im kwah ban ïadon kti, ban ïabat ïa kti kam, in ailad pat ha kiwei ki ri rangbah ban treikam ïa ka development hapoh ka shnong ka thaw. Te kane ka shnong ka jong phi, ka shnong Nongkynbah, kat nang mih ki sngi ki por kaba nga da lade hi nga sakhi ïa kata ka jingroi, ka jingpar, ïa kata ka jingshai. Kat nang mih ki por ki sngi haba ki phai ha baroh ki liang, lada lut ha kane ka kot kaba na liang i myntri la pynmih ïa kane ka rynri synshar jong ka shnong ka jong phi. Haba ïadei bad ka surok, haba ïadei bad ka light, haba ïadei bad ka um, haba ïadei bad ka sub center, haba ïadei bad ka khyndew ka shyiap, kumno ban pynïaid. Na dong sha dong, nga sngew ba na ka liang jong phi ka dei ka shnong kaba don bok ba phi ïoh u myntri ba trei shitom, myntri ba kit khia na ka bynta ka shnong ka thaw, myntri na ka bynta ban pynsah pateng ïa ka history jong ka shnong. Ha kine ki juk ki por kiba mynta, lada ngi phai ba ki riewstad, ki riewshemphang, haduh mynta ruh ki bniah, ki tih bniah ïa ka history jong ki jaitbynriew bapher bapher, lane jong ka ri, jong ki jait, jong ki shnong ki thaw. Ki ïit bniah, ki riewstad. Bad ka shem jingeh lada ym don ha ka jingthoh ka jingtah. Ngim lah lehse tang da kaba shu khana beit kumto. Jong u bnai 10, 2023, ka dei ka lyngkhuh jingdap 3 snem jong i Ma Wallace Thongni bam kwai ha duwar Blei. Jingshisha na ka liang ka jong nga lada ym dei mynta ka sngi nga la kyrpad noh ïa u myntri ban buh noh ha kawei ka sngi. Nga don ka program ba nga don ka jingleit shabar, ka program kaba shisha kaba donkam. Hynrei nga la sngewthuh, ngam ong shuh ban pynpaw ei ei ruh, ma nga sngewthuh ba i la buh khnang 10 tarik. Nga ngeit ba ka dei ryngkat bad ka jingsah kynmaw ïa i ma. Bad na ka liang jong nga ruh, kum uwei uba nga la ïoh ban ïatrei ryngkat lang bad i, wat la mynta dei bun snem eh, hynrei ngam lah ban klet ïa ha ka jingim ka jong nga, ïa ka jingïadei ka jong i bad nga. Nga ngeit bad na ka liang jong phi ki nongshong shnong hi baroh kawei. Te lyngba kine kiei kiei baroh, ka jingïalam bha ïa ka shnong ka thaw, ka jingbuit lynti ban wanrah ïa ka roi ka par, wanrah shibun bah ki jingdonkam hapoh ki shnong ki thaw. Ka dei hi ka jingbaroh jong ki nongïalam. Ngim lah ban klet. Nga mynne bad Bah Khynnah ngi la ïathuh khana ba ka shnong Nongkynbah jong phi ka la ïadei ka jingkyrkhu khamtam na ka bynta ka shnong ka jong phi. Lyngba ka jingïajngai jong i Ma College, kaba khamtam ïa ka jinglang ka jingstad. Ki bun ki khynnah nongkyndong jong ngi, kiba ki kmie ki kpa kim lah ban pynbor ban phah skul sha ki jaka ba jngai. Lehse don lad ban phah tang haduh ki skul kiba don hapoh ka shnong ka jong ki. Class 5, class 8, lada class 8 hap ban pdeng pat sha ki secondary, ban pyndep ïa ka matric, ban phah pat sha kiwei ki jaka. Kam don kot lad, kam lah ban pynbit pynbiang na ka bynta ka jong phi. Hynrei na ka liang ka shnong Nongkynbah, Nongpdeng Kynbah, ka dei ka jingdonbok na ka bynta ka jong phi ba phi ïoh khamtam ïa kane ka ïing skul. Kaba phi secondary ruh phi la don hangne, higher secondary ruh phi la lah ban pyndep ïa kane nangne napoh ka shnong ka jong phi. Kine baroh ka dei ka jingïajngai jong ki nongïalam. Ka dei ka jingïajngai jong ki nongïalam. Na ka liang jong nga, nga kitbok kitrwiang, nga kyntu kynpham ba em tang ba ngi la pyllait ïa kane ka kot synshar khadar. Lehse ka jingtreikam na ka bynta ka shnong ka thaw kan long da kumwei noh. Hynrei nga kitbok kitrwiang, nga kyntu kynpham ba ïa ki nongïalam shnong, ïa phi ki khun jong ki shnong ki thaw, ban nang ïatreilang shuh shuh na ka bynta ka kam jong ka shnong ka thaw, ban wanrah ïa ka roi ka par na ka bynta ka shnong ka thaw, ban wanrah ïa ka jingshai shuh shuh na ka bynta ka shnong ka thaw. Namar ban wanrah ïa kine baroh, ïa ka roi ka par, ïa ka jingkylla, ïa ka jingshai, ban ïalam kham bha shuh shuh, ïalam lynti kham bha shuh shuh ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Ka dei ha phi ki nongïalam jong ka shnong ka thaw. Lada ka shnong ka thaw ka don ka jingïatylli, ka shnong ka thaw ka don hapdeng ka jingsuk ka jingsaiñ, ka shnong ka thaw ka ïa burom, ki burom ïa ki nongïalam, kita ki dei ki shnong kiba shai, ki shnong kiban sa wanrah shuh shuh ïa ka jingkylla. Bad hangne hi, kumba nga la ong mynne, haba nga wan na ka por sha ka por ha kane ka shnong ka jong phi, nga ïohi shisha ba ka don kata ka jingkylla ïa ka jingroi hapoh ki shnong ki thaw jong phi. Ngim slem shuh ba phin ïoh noh ka surok rong ka surok kaba paka kumba ïoh kane ka surok kaba shakhmat. Te kata lei lei ka la long nang don shuh shuh ka jingkylla. Mo, nang don shuh ka jingkylla. Sngewthuh kumba ngi ong ne ba shnong Nongkynbah, ka don kane ka ïing skul, ka don ka sub center, Nga ïohi ba nga tharai ba wat ki nurse ruh kiba la thikna lang hapoh ka sub center. Bad ym dei tang kata, ngi sngewthuh shuh shuh ba ngi nang ïoh pynheh shuh shuh ïa kane ka sub center ka jong phi ïa kito ki ban sah ïa kito ki staff nurse mo. Ym sa ïoh biang nga ïoh ïa ka jingtip ba 20 lak la sanction na ka sorkar. Ba nang pynheh shuh shuh. Te kata ka dei ka roi ka par ka jingkylla na ka bynta ka shnong ka jong phi.